step ka bakaman ya fi ngaku ban hikai fi roi ka jing hikai menta ba katangan kren sepang ka jingwan shao utrai ya kabalang lani ka haki kentin ngal manong ya ka bakumno ka balang ka bakumno ba ublei unwan shao lani haki pat kentin ngal ban bu ublei unwan shao ya kita ki beriu ki biai pendap dak peniang ka peniang ka kren sepang umen sim khu ki bayai dap ki bayai slay ndai tang bayai dap ki bayai slay da umen sim khu yang ini puli shwa naka jutang kabarim ka kitab Exodus ngi saya jai ma ka kitab Exodus kal nang ba arp nyau ka khat ka ba arpau bat arpwei hangni ka tho ka peniang ya ka syarak mangi ngilong ki syarak mangau pingilong ki syarak kita ding peniang syarak Andrai la daga syarak jonga jong pi kamdan peniang nong Jesus unumwan sya watmut pa unwan sya ya ka syarak ka batar khong ka bakhlemme ndai tang badan syarak ka di bandan ya ka dingru ada ya ka syarak kala dan pim penan kam ya ka to ka ding nong fi himlong ka jing sya nong sikibai ublei unamwan sya lay aku kata ka balang aku kita ki beri ngakren ka jing shine itu punya puli nak ni ka kitab Exodus kal nong ka ba arp nyau kat khat ba arpau bat arpwei ong bat men hukum ya ki khun Israel bakin wan lam hami ka ong pniang olive balateliat snop ha ka ba khut ya ka jing shai ya ka ban penme ya ka taka syarak klem daput arpwei hakata marnakel ka jing yaseng syabar kata ka jingka ka bahakmat ka jingpla u aran bat ki khun shinrang jong u kin yasumar ya ka nadu menmiet hadu men step hakmat utrai kani kan long ka hukum halakerta hakipateng lapateng benriu jongki nak benta ki khun Israel pi kani ka Bible ka bal ai ni kani ka jutang barem kade ka serniu jong ka jutang ka batma bat haba ong ki khun Israel ka thaulang yang ai pi ni ngentang hilong ki khun Israel ki ba kenjaman sim te ka hukum hakani ka por ka thau kade ka shadow ngila banong ndre ngila ban so thu kani ka reflect ngi ka kren chapang jong iru wong men hukum ya ki khun Israel bakin wan lam hami ka peniang olip balat teliat ka bakhu kani ka peniang olip ka balat teliat ka bakhu ha ka tin parang ki ong ka pure unadulterated dan ka bampat penia khle manu hayo hamaro kidan ki refined oil ki bakhat no pendalet the petrol ru anong napo petrol station kadan ka normal petrol bat katu ka extra premium nga nyethu ifi para mga nagi viewers yal di nga the petrol nga the be da katu extra premium bale ina mar nga suthu ka engine ka smooth bat nga wala ka rem ro wala ka hamram dor rei ngandanya ya kali ru i ka kham long lasting katu ka pure unadulterated ka bakham khle ma kai ka bakham khle no ka kham khlan bor ka kham ne ti lada ha ka ba kenja perthai nge thiet ya kata ka peniang ka ba pure no unadulterated kat no tam ha ka jing syakri jong blai nimut penan kam da ka peniang ka ba khle lali ka ba khle jali hadu blai so ba blai wa da ka peniang olive ka ba khlam penya khle ka bala khnyat nong fi pat ni lo kami ka peniang olive bala teliat pistu bala teliat ka ba khut ya ka jingshai ya ka ban penme ya ka taka syarak khlam daput hatu para banget ngakeli lam yangi baro ibaya syakri blai hatu nidan mo ne em ya ka taka peniang olive ka bala khanyat nganong ifi ngi lang kita ki syarak nganong nidan em ya ka dingru ni pen yai penme lada kadan kan ka peniang olive nganong ifi
kabla khanyat kabla pen khut nganong pi ngin long ka jing shai nginum lip kata ka ding ka jing shakri jong pi kan ni ka thau ka ba lada ni dei ban penan kam yang nim dei ban ya da ka do ka jing shakri blai jong ni kanam dei ban ya da ki rup kambri kan dei ban ya kat kum ka jing sngola ka do dan kam ban khanyat shwai ka jing long do jong upol wong ngasa nar na man ka sngi ka ya ka do ladi dan kam ban khanyat gidei ban penju ingi no dan kam ban tenju dan kam ban khanyat ka jing khanyat no pi ya ka jing em jongi ublei un pen mi no ya gitu gi jing long ki bang ai jakai un sim khu kidan ki areas jongi wat ya la dir wong para wong net kidan ki area ka jing em jonga bangam pat long komputu pnyang oleh bala khanyat kidan ki jaka kidan ki jaka bo bleu la pen pa ni ai kala ka bamut ni ai lat ya ka ktin jong blei bahkan yo jaka haki area sagi jaka jongi ka bangi dang le da ka dok ladi nak kata dau o ngi ai be brai sha kata ka jing jana ho mentang yang 4 jana do akti jong blei kom tu pin long ki bajana ko bo pa jong pi long bajana tu pin long ba khut ko bo pa jong pi long ba khut kan ka jing shakri blei kam dei ban ne sahaju ka dei bangin wan sha kata ka jing khut jong blei gi ban ka stanja jong ga dei ka ktin jong blei wangi dan kam ban duai ru ban pendap tu mensim khut ban IT shu mensim khut gi dei man long ki pikir upol wong kumno la da pilat sha ka city shi ki Ephesus kal no ga basan khat ka bakhat pra upol klan chain tu wong kumno wong tu wat buat pi da kawan kawan ra ya ka jingki wen henry tu yai pendap dau mensim khut da ka bakran laki sam dak ba senang parlok hini kisam kamu mu wong tu yai pendap la da ngi puli ya ka greek wat hang tu aktin jong par aktin bible parang ko do not be filled with wine, but be filled by the Holy Spirit. Be filled by the Holy Spirit. Kata ka Greek word nak kelapa parang ka be being filled. Kadi ka continuous tense. Lani hakaktin kasih ka bangin yai pendam. Kadi kata ka tense ka balang continuous tense ka bay continue. Wow, be being filled haka Greek word. Hakaktin Greek. Kamu gidi ban yai pendam du men sim khut. Idai ban yai pendap da ka ding jong mensim bakhu kan ka jing yai pendap kamut tang ba pi sulet praise and worship Sunday pila dap ngam ong bangim dei ban duai ban yasno tilang bat kamet ukres man ya pendap pan ya yu ndai kumno ka jinglong jingim jungi ka baman la kasngi nadu Monday hadu Saturday kanu hatu ngidan mo kata ka ding jong mensim hatu ngi shai mo pi ladang idan ka pnyang pidan makna ka pnyang pi klam penan kam ka pnyang ka sajumut ka bamut kumnu lada pidan ya ka pnyang pidi banyalap ru ya ka gospel da ka ktin ka bafikran bat kumju da ka jingim ka bangile khanang ba ka to pnyang no pi kanum jumut pi ka pnyang sapet se bu ya ka pnyang haju lada pimpenan kam ya ka sajumut pi kam yo bantut kam yo ban penan kam ya ding rei la pi penan kam ya kata panyang bat kawai rumah kran kidin penyang syarak kan ka syarak lada syubu sa ya kata panyang tu kan sasarang tahap banyak kan sniu ka kali lada pi tap da extra premium ru rei lada kam ya ngang pitiar kan sadu kata tangki kan sadu dan kam penan kam ya dan kam penan kam ya ban thang hang ni la thok ban nyai tham junam kani kan long junam pi wong kumno kina puli mena kitab Exodus wong kumno wong kinwan lam hami ka pnyang olip balat taliat ka bakhut ya ka jingshai ka ban penme ya ka tanga syarak klam daput atau ngi ai penme mo ya gi syarak jong ngi ai bam ya kani ka tin jong bleng ya pen ko ngu wan le ngi ai duai ngi ai syarai ngi ai yalap ya gospel gi wei gi long ka jingshai em gi wei ngilong em ko ka syarak ka bakhamburi ka krum chi thyak re ka babu ha clear ulum bagi wei kin yo i ki bri ki wan em syara jing pen em lang ba ka jing em jongi ngi ai plan em ngi ai train em ya kam jong blei na ta ka hima jong blei ne ngi su pendap man sim nang di dan ki bri ki ba pendap man sim di kilat ki duai ho ki khlan ki jing duai ki le dri kim ju thang ka syarak na poi sabar tieng man plai tin jong blei tieng le ran ko man pendap tang el di pen sakut ya katu ka ka basakut tang di kanung ngi di ban penni
Syabat ngidi ban thang ngidi ban pensyai. Ngimdi ban long kum tiki thai sakti ki babi. Yang ini tu mga gospel Matius kalau nang arpusan ya ini pet tu gospel Matius kalau nang arpusan. Gitu ki thai sakti ki basta bat ki babi. Kaparshi ki sipaumut ki thai sakti. Anda kumta ka hima ki benang kan long kum ki sipaumut ki thai sakti. Ki bahaba kila syem ya ki syarak jongki kila mikno ya kaban letan ya unong let kurim. Sangut tinaki kilong ki basta bat sangut ki babit. Kita ki babit haba kila syem ya ki syarak jongki kim syem la syem ru ya ka penyang lambat ki. Kidan ka syarak terkhong dan penyang. Syem la syem ya syarak jongki ya ka penyang lambat ki hindrai kita ki bastat kila syem ya ka penyang haki kulpi jongki lambat ki syarak jongki. Habau tau nong let kurim ulo pentut kila sam tiak baro bet kila yok tiak. Hendai men syiteng senya lalong ka jing perta hakmi iwan unong let kurim. Teu mi ban let tan u. Anda kumta kita ki thai sakti baro kila yang bet kila shna ya ki syarak jongki. Kita ki babit ti kila ong ha kita ki basta to ai hagi nak penyang jongfi na bagi syarak jongi kin salib. Handrai kita ki basta kila ya thu kia ong bayo kan dap yangi bat ya piru to khilat kan syakita ki badi bat da thiet ya ladi haba ki dang ya let ban thiet ti ulawan utau nong let kurim ti kita ki bakloi ke lalat apo lam bat u syaka jing khawai syong kurim tela khang ya ka jing khang hadin kata kilawan ru kita ki wai ki thai sakti ki da ong ko konra to ple yangi ulai thu to lo ong sisang ong pingam itu ya pi namar kata tu syarai na ba pimtip lemni ya kasngi lemni apor kabawan khudubri lai itu ki thai sakti ki babit ki dan ki syarak rai ki nyau sting kajing nyau sting kajing syakri blai ka batang su le men le kajing syakri blai ka ba ya khle lambat ka perthai siliang hawai ka kejat ka perthai siliang hawai haka perthai dan nek tang pi kajing syakri blai ngan pi ka de banlong kadi banlong ka ba syirham ndai ku tang kum ukse ba syu ang mau lep no rai syirham kum kini ki syarak di badan ka penyang PGE gitu ki Olympic ai kini nganong pi ka tu jingsha ngi di banlong kum ka tu jingsha ka tu syarak ka ba yai me ka badan ya penyang lada dai man ka khlemat ka jing mot jing perkhat ngi ki dai banlong pi blai unwan ina mata kita ki ba terang hir ki ba ap kami hir ka jingwan per bun sin lada ngila yo e rajing penim ni penlut por ang bi khuslai ki ai jong perthai khuslai kum no banchna yen khuslai ngom dei banchna ngam chim ong re katu no e jing khat jong ngi di ban wa choi ki hima ki ban ngi di ban e choi bleng dan dei ban thrang ngi di ban ki man step duai ka jing duai mendei ka rutin re ba pidan kata ka jing ya dei je para banget man oi pi daka jing ai jong blai ngam kwa ban sarong ni banga so thu si sai kata jing syakri blai ka badan kata ka syarak pinumla ban thia sa menmi klam da duai u Daniel no pi u duai no lai sin si sui ka jing em kurstan ka dai ban long ka badak undai ba snow hun ka jing long snow hun blai no muan kita ba snow hun ka balong complacent oh ngal ada wan jeseng ngal ada pendak program oh ngal ada duai brio ngal ada ayam kadi ban long ka jing sya kadi ban shani te kata jing em kurstan jing kadi ban long ting shang ka ban dap tu man si ba khut ban dap tak tin jong blai anywhere fidan ba ya ka syarak nong ko ba me pi pen khut ya la ka dok not ni dan ka man pen khut ya la ka dok not da ka tin jong blai shiti Ephesus but kumno blai nuan ya kita ki ka pensyai hamne shiti Ephesus kalau nang ka basan menengi puli ha nang ka basan ka khat ka bakhat pra ban yai pendap hare upol ukuran syu wong kumno shiti Ephesus kalau nang ka basan ka khat ba arap mriu mini puli wong ni san arpun ri apunyo ka ong ni ba onyo pen khut yaka haba usat yaka da ka jingsat ka da ka tin
Ba unda yo penyang ya ka hakmat haladihi ka balang ka badan buram. Ka bamdan ka bathok bria lani ka basti lani ka ka bakum kita handrai bakan yo long ka bakhut ka baklam jing duna. Ka baklam jing duna ni ngimpat poi ka perfection ngam ong yel di ba poi perfection bringi day banya be syata. Syata ka jing jana ngim day ban syat ngim day ban penlip ya ka syarat jung. Jing keli ka babu mabuk ifimta hatung ibe braimo na am chika jingkhut jong mulai hatung i penkhut ne am ki syarat jong hadu ka penyang kaya itu ne pi hama ka penyang kaya itu ngono pi kibriu kini i ya kani ka syarat kini i ya kani ka syarat jong pi haba pilet tong mencuani ki sarkari ni selet tong kibriu kinum notice lada kampat slay gitu rei lada pi pendap ya tu hadu bakan da slay kin sang be ba kaborti jong pi kala slay pi kum tu kan ngide ban dap do men sim khu ngide ban slay do men sim khu ngide ban slay ngide ban upol wong tu ya pi do men sim bat am pi pin pendap ya ka jing kwa ka do ya kan ka do jungi kan ki jing perkhat ki bakan jado jungi dei ban sanar dei ban crucify dei ban penyap wong pol dei ban pendap do men sim khu da ba puli khti jong blai da bayai pusan ya khti jong blai sengap di video jong ki bayalap buat penlepor ki jong ka pertai nang ta ada ngam bengin dei ban bam mandi bengin le gini kam ngam sumong tang di ban smart ai turun rek ka jingmut ka jing khat chung ka di ban long syaka hima jong ublei ni di ban dap musim bihu ni di ban long hir kata oh traji sula da menwan ngalong ready makan kre ni di ban da kata ka confidence ka assurance bengin yo ya kata jingrong no bengin long kita ki ban dap da musim bihu teman tara buram jong ublei nganget ba Fila yo jing kerku na mentang ni. Da pikwa ban yo jing kai kam bria. Pikwa ban ya kendu personally. Nga ong ni ngamla ban ayu number jong ni nomor ngakwa ban da syakri janai. Teks yang ha Facebook shan dan ramai swear ha Instagram shan dan ramai swear. Sa ai ki phone number jong fin tu ngan sa sim ki phone number ngan sa phone kum banga phone ki wei ki banga jule tentang kalak ban slam rengali janai kan ida ka jing ai jong boleh nak kwa pinyo mat lang kan ka jing kerku ka boleh ula ai ka boleh ula pentut yang ai kini ki wa ba im kwa ba pinyo mat lang nak ka benta ka buram jong boleh dah share se ini video dah like kita ni bang pat subscribe dah subscribe no ni yo ban call man wi ni yo ban syakri fi oh tangan dua ya kan po show ko try jisu it kini ki bas ngap ya kan ka tin jong boleh tak try bikin pendap dah kan ka penyang jong men sim bakhut kin try man long kita ki ding olep kita ki olep ki bala syak nyat kan try jisu ko dong ada dua kan try wei pi wei bapak kan video kan pen ki do men sim bakhut kinum syong syuk jai pede kinum syu hun min try man long kita ki kristan ki basus ngau biang kan try dari bakin terang diri kan dan ka desire ka ardent desire kita jong boleh katakan jing terang ka basyid ram try ban syakri ni ban it yang ban ya lap ya gospel ban im ka jing im ka bakhut kin try ban pen ki kan ka shalom ban pen ki kan ka megan ya da ka tin jong boleh kin try ban let segitu di jaka kan try jisu di badang syakte syakhum kin try ha jinglong niam kin try ha jingte ki kam aurea ki drugs try ha no ki jinglin bas ni bengin let bengin rak bengin long kata ka syarak try ka badap ka bayai tu bagi beriu kin yo ka jingkar ku try ublei penan kami yang ai fi mun penan kami nama ta ka hima jong ublei syua baka bakut kan wan jisu bakodo abengin sanar no yang kedok bengin yak yo men sim ku ha kerteng jong jisu Kristus subhana Nazaret amen